Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ki nongïalam jong ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council lane HNLC ha ka sien ba nyngkong, hadien ba ka seng ka la ïa mynjur bad ka sorkar ban ïakren ïasuk katkum ki kyndon ka riti synshar ka ri. Ka HNLC ka la dap 35 snem ha ka jingïakhun pyrshah ïa ka sorkar ban dawa ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew Khasi kan sdang ban ïakren ïasuk bad ka sorkar jylla, sorkar pdeng katkum ka rukom ha ka taïew ba nyngkong jong u bnai Jylliew ban wan. Haba kren mynnin ka sngi, u Vice Chairman ka HNLC, u Bah Manbhalang Jyrwa, ha ka jingdon lang u Ksiang u Bok Sandon K Blah bad kiwei, u la ai khublei ïa ki paidbah ka briew Hynñiewtrep bad pynshai ïa ka nongrim ka HNLC kaba ïeng ïakhun naduh mynshuwa na mynta ban pynskhem bad pynkhlaiñ ïa ka jingïeit ki ri Hynñiewtrep. Ka HNLC ka la dap 35 snem ka la ïakhih ïaleh ïa ka sorkar bad kaba kongsan ka dei ka Hynñiewtrep Nationalism ne ka jingïeit ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep ban ïada ïa ka jaitbynriew, la dei hapoh ka riti synshar ka ri India ne ha baroh kam lei lei. Tangba ngi dei ban ïoh ïa ka jingithuh kum ka jaitbynriew, la ong u Bah Manbhalang. Haba peit ïa ki jingjia kum ki Kuki, kine ki dei ki bym don jaka bad kiba ma ka long ban lehse kan poi ka por ba kum ka jaitbynriew Khasi kan wan jia kum kane lada ngim don ka jingithuh kaba kyrpang. U la ong ba ki Mizo ki don ka Mizoram, ki Naga ki don ka Nagaland, ki Manipuri ki don ka Manipur, hynrei ka jaitbynriew Khasi pat kam pat don ka jingithuh ba kyrpang. Ha kajuh ka por u la ong ba ka jingwan ïakren ka HNLC bad ka sorkar kam dei satia ka jingwan pyndim. Ka jingwan ïakren jong ngi kam dei ka jingwan pyndim shane. Ka jingwan jong ngi sha kane ka long ba ngi kwah ban ïakren bad ka sorkar India bad ka sorkar jylla ban pynbeit ïa kine ki kynrum kynram, u la ong. Haba pynpaw ïa ka jingkyrmen ban mih soh na ka jingïakren, u Vice Chairman ka seng u la ong, ngi don ka jingangnud bad ka jingkren kan poi sha ka thong. Wat la ka lah ban slem, ka HNLC kam dei ka seng kaba pyrshah ïa ka ri India ne ka pyrshah ïa ki heh paid ne ki rit paid. Kam dei ban pyrshah ïa ki Muslim ne ki Hindu, hynrei ka seng ka ïeng ha ka hok bad ka jingshisha. Katkum u ksing u Bah Sandon K Blah u la ong ba ki nongïalam ka seng ki la ïakynduh ïa ki ksing ka sorkar shuwa ban mait lynti bad ka jingïakren mynshuwa ka long ban ai laitluid ïa ki nongïalam ka seng bad kawei pat ai lad ban wan shuh ki paralok. Hynrei ka donkam ïa ka sorkar ban ai shuwa ïa ka amnesty ne ka jingshah laitluid ïa ki dkhot ka seng. Wat ha ka jingïakynduh la ïakren bad mynjur bun ki bynta, hynrei ka jingïakren kaba shisha kan sdang naduh ka taïew ba nyngkong u Jylliew ban wan, la ong u Bah Sandon. Katkum ka jingong jong ki nongïalam ka seng, ki mat kum ka ILP, khappud jingma ïa ka jaitbynriew, ki jingshah thombor bad ki Instrument of Association nalor kiwei kin dei ki mat ha ka jingkren bad ka sorkar.